Ikut man aku boleh, ya kibaro iwe piwe kiba lak menyui ya kaneka program lang ba kaneka channel KJC Gospel bat ni aku boleh pihak kerteng kebat tiang tam ke jong Jesus Christ. Ni aku boleh ya kaneka lat hakabangi la ban yo bau boleh pernah ingi bangin ya simbentah kaneka rensan banyak keren nak tian ke jong u syapang kiba bon ke jing hikai kiba kan jaman siam naga benta jong iwe piwe. Tingi sokmen bahang ni ngidon arngot ngan pen itu kendiat naga benta jongi manga ngadai alen nang dok mau nai bat ngatrai kum assistant church pastor po kabalang SDA la imkra bat ngidon ru ya pastor Ronald Andrew Walang ibade church pastor jong kabalang SDA la imkra tingi sokemen bangin la bandan hang kapor bat ngin persyang kat bala bangin ya simbanta kaneka jingekran nak tien ke jong blai na kaneka lenong ka bakhat lai jong kaneka quarter jong kaneka kot enong sabat school ke jongi te haswa bangni jam saprang hakane kajing yakuran gajongi ngin yalet chwa te haswa bangni jam saprang hakane kajing yakuran gajongi ngin yalet chwa kajing duai ngin kerpat kajing alam kajong blai yang ilang baro iwe kukpa jongi babeneng ni aingu nakabenta kane kapor ya kaba me pelak yangi hakabangin yo ya kabakum kane kalat kakabu kaba kraw hakabangin ya simbenta ban pule ban champang ikten kajong me ban tip ya kai kaba medan ban kren naga benta jongi khon ki jong me naga wei ka pateng shka wei pat haduk ka por jongi menta bat ngi dwai ngi kerpa di ka jingalam ka jong me haswa bo men sim jong me un prelai loi haki dot nuat haki jingmut pakhat ka jongi bat kham tam bon a hangi ka jing syampang ka jing soto kenang ba ka jing kran bat ka jing yaslok hana ka por kan long chisha ka batei ya ka jing long ka bakan jaman sim ka jongi ker khui ngi lang baro ha kerteng ka bathyang tam ka jong Jesus Christ amen Tengi lapoi menta syaka lenong ka bakhat lai jong kaneka kot lenong sabat school ke jongi jong kaneka sipawasnam haka bangila yo ka artli ke lenong ki lenong kiba ai shibon ke jing hikai haka jing im ka bakan jaman sim ke jongi bat ngi lapoi menta syaka lenong ka bakhat tu lenong ka bakhat lai jong kaneka kitab Joshua bat ngi puli kambania ya ka lenong ka bar pusau jong ka kitab Joshua hoi haba pipet ha ya kaneka lenong ngia i bakani ka lenong kadai ka kamdei tang ka jing tho andrei kadai ka lenong ka ba long kum ka jing khat ka long kum ka jing pen thamai ka khlip mat jong ka jing jet ka jongi bangin bot yo blai tengila yo ikani khat artel lenong ki ba hashwa ya ki bangila yo ka jing kai ki ba bun bat menta le se ka jing kli ya ka ba ngi kwa ban tip kai ka jing kai le se ka bangila yo leng ba ka kitab jong Joshua but lengba kini jing kai ki bang layo let's say kai ka jing mentoi hakaba lengba kini jing kai ni layo lani kila sandur ya ka jing im ka bakan jaman sim tele singa kwa ban ya kran lang ngapor ba ipason ki let's say ki jing kai ya ki ba ni layo lengba kini ki lenong kini ki tayo ki bala let no kini ki khatlai tele ki tayo kentup mentang Pasalan kai ke bangas notenat abiade kini ka quarter menta ka long ba Yalayo shibon ke jing hikai syapang ke jinget nagane kitab jong Joshua. Ladang isu recap kandiat. Na kenmau ke lenong ke beningkong ke bengi pulih ke dai apareng ki ong recipe to success. Nai. Lane kata ke jing hikai ke bala ban ai ngi ke jing job. Lengba kini ki kat art li tayo ke belayat syadien. Kidan kat tu kat ni ki tayo ki bangla sultanat ngan sujer ke tengkum ni. Nas tanat ketu jinge pulih mencem tayo kebai tu English pang jingai net jung blai mencem tayo la pikan mau nge pulih pang kelenong ba art play jung Joshua ke jing kren jung Joshua ki nong elam jong ikon Israel kat bakilaya poi syarikanan hadin kata imat kadai kelenong ke bakat wei leseng nom jer ke tengkat kemi tayo ngan sujer bet yiki ki bang tanat kadai kani ke baki ong living in the land lene ke jing im hapo kari jing kulat kani kapan kenmau yang ni ba hagawai kesini mangi Kristen lagi ba ap kum bagi kon Israel kila ap an poi syakta kari ngiut ngan se poi syakta kanan peneng kadon sagawai ke jinge pule ke bangilaya pule syapang u Joshua beshisha kani ka thau parshi ya u Jesus Christ u belong u nong penim ba nong sius pa jongi kaktin lan ka kerteng Joshua ka thau yu ta u penlait im lan uta u pen im ngim dai nanta susu kadon sakawai kelenong ke bangya puli syapang kirat ba jong jengai
lepen I sepang Joshua bru Caleb kumno hap deng kajing long minority jong ki kila yang nak benta ka hok but kila yang scam ya kata ka bakila saki ha bakila lek sentiat syarikanan ni I kane wat haduk bikin long nong elam kita tang ini ki arngut jing syag bapoi syarikanan lagi tu ki brave lami na Egypt but ka bakhado ka bangas kwa ban skudaw hang ne kadai katu ka ba nge puli baong ultimate loyalty mo ka jing money hap deng jong katma ni don hap deng jong katma ka jing ele ka jing im jong breu but na try kane ka lenong ka stand out ka jing mut jing berkat jong anamar ai man sim ngi wat hap deng katma ngi dang la ban sakriu blai ngi la ban kan ma blai but kane ka sngi ngin ya pet company kumno ngin sakriu blai kumno ngin kumong apareng how to serve him better. Okay, kublai shibun yai pastor nak benta kajing pensai. Let's say kini mat ya kiba ngi sukwa ban pen mau ya ke bangilai. Yo jeng kai lembai kini kilonong kiba let no shadin. But kini kilonong jeng kai kiba bangilai yo na kitab jong Joshua. Te habangi pe ikine sisa ka kitab Joshua kamde tang kitab jong ka testament kebarim ka ba let's say ngi perkhat ba kamde shut nak benta jong hindrei ka yai keren. But kadon sipun kinong rem jong kajih kai ke bakan zaman sim nak benta kajing yat lenti ke bakan zaman sim jongi baru blai te kajing temu jong kaneka jingnya pule jongi menta hakaneka lonong ka ba khatlai kadeka jing kadeka lonong ka ba la bo eka heading jet pi hakaneka singi kaneka deka jing kadeka mat ia ka bangin keren hakaneka por but hakaneka lonong nginya pet kambon ia ka jing pen thamai hakabai dei but kajutang ka jong blai bagi kon Israel te kajutang ia ka balai te ngakwa ban keli hak ne por yai pastor ia kan kajutang la penyesrim bat ka kenja triti hak por menswa let's say ka kumno let's say ngilak ban sotu ki kan don ki badon hak ne kajutang kat kum karukum bu lan karukum ya te jutang hak por ki ba menswa kan ne kajing te jutang kadai kajing te jutang hap deng u kenjas im u bakam klan dan u bakam halor but us im let's say bakam apa ki khot yang ne ka suzerain treaty kat kum kan ne ka suzerain treaty udai u neus im u ba halor u balak ban ai ya ka jing terwa bun yada bun kmi un pet un pendap penbiang ya jing dan kam jong u bakam apa but ngen melet itu ki mat baro nyau kli blatho ka sabat school lesson dengan shu summarize lan dengan shu sum up hakan ne ka dor ba u blai ulong uta usim ubakam halor but ki kon Israel ki long kita ki vassals lan kita ki breu ki bahapo jong u udai blai beterwa ba on don rekat bat ki udai blai beterwa bun pendap ya ki jing don kam jong ki udai blai beterwa bun ai ya ki jing job ya ki ha ki jing im jong ki ladam maki ki kloy ban ko ngo eu ladam maki ki kloy ban le ke ba u blai u betha te kat kum kan ne ka covenant lan ne kan ne ki jing te kular kat jing tmu ba ka thong jong i menta ka sngi kat benge pule ka ne ka jing ya pule na ka ne ka lenong ka khat lai ka dei bangin persang ban shondor ba ka ne ka jing te jutang ka dei ka jing pen kan mau ka jong Joshua ka ek bu ble la de pan te ba Abraham but ha ka ne ka sngi u Joshua kat benge pule ka lenong ba ar sa shibet ngin se yo I kumno Joshua open thamai ya ka ne ka jing te jutang but ha ka jo ka poru ngihap ban syatho ngihap ban syusngotho ikan ne jing te jutang keba kibarit kimla ban le re kan te jing turma jong bahe ibarit ubarit ula ban syukongo but kan ni kalong ka keba ngasotanat ka jing gede kristan jong iru ngi long hapo jong ublai re wala du blai ulong halo jong iru ublai ukloi ban khot ban kring yangi ka jing okay kublai shibun pastor nak tadau ngi hateng-hateng ha ka Bible ba ublei ong ka jutang ka jongan dei te ngi hang ne ya ka ne ka jingmut ka bala batai mentan kalong ka basai sisa ba de ublei ubathau de ublei ubalong uta u bahalor du jong ngi jong ka jing em jong ngi wepi wei pasalan dar ngi pet ba ya ka Bible Hebrew ka wei na dong shadong ka bangi ngi yo ka de jing ai jong ublei kam don ka wei ru ka bangi yo nalati dai ko mangilai pule kita yo blaya chudin ka jinget ka dei nu blai ka jing em ka dei nu blai ka jing pen em ka dei nu blai lara ka don ka ka bangingi don kam ban le ka dei tang ban shumon ban bot ban priang ya kata ka ibu blai terwa bari mat ka ne ka Joshua sang ban ketik ek jeng jeng berkat jeng kon Israel bikin ya pai syakata ka thong ane syakata ka liang okay kublai shibun pastor te mentang nya chakane ka benta kane ka dokhat
kabalong kamat pedeng jong ka jing kran ka jongi ia kabala sim na ka kitab Joshua kalong ka ba arpusau ka dekat ka ba khatsau ka ongkum ni menta namar kata tu syap ting yau try batu syakri u ha ka jing janai bat ha ka jing shisha batu ino ikita ki blai ki baki kpa jong phi kilai syakri syasilang kata kawa bat ha Egypt batu syakri phi ya utrai to kani kalong ka dekat kum ka mat pedeng jong ka jing yakran ka jongi ha ka por ka jing jiet ban syakri ha ka jing janai ba ha ka jing shisha ya ublai tengah kwa ban nginya pet le sel ringi pule bha ya kani ka lenong mo ngi hang tu ka jing per le se haswa nginya pois ka benta jong ka jing pule kan ka nong ka song nya pet kidon ka jing per ha pedeng u Joshua but u Moses ka jing per jong u Moses but u Joshua ha ka bai dai but ka ka ki benta ki bakhat do let's say pastor pelak penyerap ini ia ka jing per ha pedeng u Moses but u Joshua ha ka bai dai but kan ka jing pen thamai ia kan ka jutang Lasa ka jing per ngila ban pensyong nong rem halor ka rukam yalam bat ka face jong ka jing lenti jing kon Israel nai kat bagi kon Israel kila mit na ri Egypt Moses lo yalam ki hato ka por kim don ka ri kim tip lano gin poi sakat ta ka ri jing kular kidon ki jing ki babon but Moses hap banyak rengkat kon Israel namba kita ki jing baro Moses kidon ki cap kidon ki por ha ka ba ula give up lane umla syuk banyak cakmat nai de blai jing sha ba ai wi ka bor bun pendep ya ka kamram ko blai lo ban shat hu jalan ngi pe ko we ka liang Moses udon ki jing shibon kemunong yalam abang yang ujor buat Joshua ikon Israel kila poi syarik kanan kari ke ba kila yo lengba ke jing kular ke jong blai nadu ngi ha kitab Genesis kumno blai la kular ya u Abraham pun sa ai kata kari ula khotno ya u nagari jong jing mani blai thau bun poi sa kata kari jong jing kular but hang ne u Joshua rengkat be kon Israel ka bamot ka pateng ka bathamai ki baklem yatte jutang bat ublai halum Sinai lar pikan mau sau pus nem kilaya lenti ke Bible ka ong light not stang u kalab bat Joshua kira tang kita ki arnut ki blamit dari Egypt ki bla poi kanan tekat ba kilay don hari kanan u Joshua yo bak ka barok ku blai la kular kalaja urlong ka leadership complexity kala kam suk keman ong no ha ka jing im jong Joshua ku menong yalam kejing ya per let's say ka bangala ban wanra ne let's say ka bala balong striking kalong ba u Moses u haban patan lang ya gitu ki bilek persyabat u Ndrai u Joshua pat ulayo ya gitu ki breu ki ba don kejing syania kejing nget hublai takadau pandau lapoi serik kanan kam don kata kejing u bunya lam ikon Israel te kejing ya per ladangi ong hang ne ka shudai ba Joshua ulayo ya kathong Moses sudang be ya kathong okay Pidon ban ong halor kata lepi laban at le sing laban i hang ni ya ka kulish bon pastor na ka benta ka ni i ya ka jing urlong jong ka jing kular ka jutang ya ka bala pendep bat hakapor jong Joshua ngi ba Joshua ula la ban poi shadu ka klipmat hakaba ya ka ni ka jing kular ka jong blai lapan urlong hakmat ki kon Israel no tingi i ya kata pasal kan bengiya shikalanong ba arpusau pinapuli kalanong ka ba arpusau u Joshua upenlang biang ki kon Israel Shechem kani kadai ka way na kinong ba jong kinong kanan ki ba klem hiat ma persai ki kon Israel but pindapet ba kani ka Shechem ka don hakatem jong atli gilum nilai puli ka way ka tayo ngam kan mau kan ka tayo na lum ibal lum gerizim ka way kadai ka lum jong jingkerku u way de lum jong ka jingtim dai te hang ni u Joshua upenlang biang ya ki kon Israel Shechem balai pitrai ngin pe kat to kan ni kimat re kadon ke ba pi perkhat let's say na kanu kadau u Joshua u penlang ki ulala an penlang ki wei pak jaka jong ri kanan ne balai wan lam ki Shechem kubleshibon ya kanika jingkeli ke papila kali na por let's say balai u Joshua ujet ya kanika jaka mo ujet ya kanika jaka ban penthmai ya kanika jutang kata kade benong let's say ka jingkeli ya ingi iwe pi wei
te ya kene ka jaka kene ka nong ba Shechem kene ka jaka ngi yo i ya kene ka neng kong akapor jong Abraham hakabo Abraham ula yo pediang ya ka jingkular ba unlet syaka takari baru blay ula kular yu hakane ka jaka kene ka Shechem ten badeh kene ka juk ka jaka ka bau Abraham ula te ya keduan mo deh kene ka juk ka jaka nang tangi iru ba hadin hakapor jong Abraham ter ngi i sakapor jong u Jacob ba u Jacob ula syong hapo Shechem hajaka ba unlet chapo Bethel de ula let ula syong hapo ka nega jaka la shong shnong syong hai hakane ka syong Shechem hajaka ba unlet chapo Bethel tingi i kini kiwe desi kadang don skiwe ru kimat desi pila banyarap syusyu pastor pasalan larpikan mau ba ka Shechem kadai ka jaka ba ki kon Israel ki layak lang ba ka jingele larpi pen na do ka sngi jong Jacob dai ha Shechem ba ka kon marway jong u kala sha le bi ejat pikan mau tu jing tu khana kadai na ha Genesis lanong life sao syusyu ka Shechem kadai ka jaka jing sha ka ba wat lada kala long ke jaka ka pau nam ka Bible rekidon ki aka ki ba snail ki ba associate bat kan and rek ka wei ki jing ba ka long bakat ba u Jacob pikan ma say sen ngato ka jing le je kendo jong u bat u iso hadin laram bakla mga kadai hadin kato jing kon bat angel jong play ba u khot ya ki lok bat ki kon baro bagian wan ra ikti blade thao namar na yeng jong uk thao jong ukile shim to gi blade thao nang tao la tep halor hapo jong wei ding new ding don Shechem sakawai let's say ka ba nga kan mau pang Shechem kadai kan ni ka Shechem kadai ka jaka ka bapan kan mau ya ka jing tek marau la ne ka slavery ka Shechem kadai ka jaka jing sha bapan kan mau ka torture namar dai hang ni ba ka weni kon jong Jacob klasha le bi jat ka Shechem ka de jaka ka ba kaladon let's say ka jing snam mereka be itnat kalong hapdeng kita ke aka baro u Joshua open langi kon Israel hakane ka jaka no belai kini ka jing baro kilaja shadin ka aka baro ka jing im jong ka kanon Israel kuma ong parang it has come around circle Kawamot naga kabu blay ula kularu Abraham. Bagi tu jing baro kila yo pediang mentapat ya kerikanan. Tadaw ngasih ngau marway bo Joshua ula penlangi ki hang tuban penkan mau bo blay ulong biay ne. Kumle shibun pastor sisa bangi perkat ka Bible hi kam ju bu jikan mau tangi ki babha mo. Ndai ki don shibun ki balong negative ru ki balik singi perkat balik ka kajing kan mau ka bakum kata kadon bali labu record ikini ki aka ndai habangi pa ya ka Bible kam dei ka ba don tang ki aka balong positif sudah ndai ki don ro ki balong negatif ki don ro ki jing snew ki don ki jing jia ki ba susi ki don ki aka ki ba let's say ngi sngo haka jing mu cepat ka jang bangin pediang ndai kita baro ki don ka Bible pen i ka jing ya lenti jongi ki breu mo haka ne ka pertai ka jing ya lenti te ka ba sotanat ka long ba ka bakum kata ka jaka pediang jong kata ka jing ya lenti kejaka hakabala kular nengkong doublei yo Abraham bat ban penurlong ke jengkular u Joshua ula lomlang hakata kajuk kejaka ban pentemai pat ya kata kajutang te ko blesibun pastor te hane por nyapet ya ka pat ka sembok perkat ane ka por habangi perkat sepang ke jengkok ngu yo blai mo ngikran sepang ke jengkok ngu ke jongi yo blai hadu kat no let's say ngila bat ong bangin kok ngu kat hadu ba blai un isn't a bet yangi lani hatu kalong lada ngin ko ngu tang 100% ani tang 40% itai 40% ese kajing ko ngu jongi lada 40% ngimla hatu ublei unang yai map dan ublei unang ya kata ka bainong ka bulokular ne kumno pastor pil sngah lar kane pasalan halor kane ho ublei tip i jing duna jongi let's say lada kajing jongi kalong 100% 90% 40% ukloi ban buttress lani ukloi ban krishan pagkato kajing jongi kan poisha kishispa Henry kajing im Kristan bat kat kum kajing hikai jong Bible ngim don kalenti ke bana pedeng banyat kum ong parang it is either all or nothing kadai ban long 60% haga pa pinyo lut na dong silong
ne kan kadai not haka pinduk lut na dong sedang tara la pikan mau ki kan tin jong Moses haka wen ki jing kren jong Ushwa bun yap a Deuteronomy ka landong ba arku pra lam bakla ma ka khot bening kong ter do kan san hoi kam don haka ne ka landong Henry Moses sang tu ong lara pila kini pi kong u blai kini ki phang baro pinyo ki jing kerku lara pila kini baro pi tam snang u blai pi ile persha ba u blai pinom yoi pinyo ki jing tem te haka jing im kristan haka jing jit jong hi it is either all or nothing Henry kata kamot bala say ladang ngi don gi stages of faith ngi don gi kerdan jong jinget dai udon uba let's say ubang like class A udon bla poi class 10 Henry ublay yu tu balik class A tu balik class 10 ngatrai u ai hi gi jing ai age u bikin kew shi kata shi 4% don way bejanai Henry ha lembag gi jing duna jong u kloi he jing shan pendap yu tai 4% but kata ke jing pendap ke jing ai pipet ke jing ai jong play it is grace that fills the lacuna, the gap, in our faith. Kebetulan pastor, kebetulan tak nak bah, ketika mat keba pila percaya, hak bangi nama kani ketika klimat jok kajing pentemai pat ia kejutang mo, tinggi iba kajing pentemai pat kadon ka standard, kadon ka kerdan jong kajing long discipline bangi habangi pai show blay, ngimla ban pai, tang march teng, lan ngimla ban dang nyai bat ikitu kajing long kibarim, ikitu ki blay tau kibarim, baru blay uhukum, blay ukat iki bakin no ikita baro, dak bangi pai show blay met ba mensiam baro ndai tang khandai pho ndai tang prapo ndai shispa na ka shispa kata kadeka kerdan dan ka qualification ke kendon ke balabu hak jimpen thamai ia kan ke jutang but pastor ka kamat ka masuk tenat hang ni jat piu ong bangi idai bandon kata shispa person kan ke shispa kamwan nangi kadai nu blay hai dei blay ba ai boring yo ngi perkat bangin perform ngimlaan perform pra bangai dalai ngin mlaan perform kadai tang da ka bor ke jong blay ngila ban kot kata shispa person teng ki babon ki kristan ki ong ba ngin persang ta da balai bagi kon Israel hang ni ngin se pule menta what happening ke jing ai bor jong blay ki dang kan rantin no balai ki persang daladi ngin se pen kut shibet pastor ngin laya pai syagat khot bakat prau kat dai ngin pet balai Joshua ong tu pimla jing shaban ban nget yu blay kadon kadau but ngin se kta hadin Kebetulan pastor kajing ai ke jong play kadai ka bor ka penla ingi bangin ya amen kat kum kamon ke jong tengah kwa bangin ya shim ka por mata ban pulil ese khandian aga bai dai ba ka history jong kini ki department mo ngin pai kene kal nong ka ba arsa ka khat ka ban kong ter ese ngan pulil ka por iwe du saul tengah pulil baru Joshua ulaya lum ya kijat bin reu Israel baro ha shikem baula pa khat ikitaman basan ki Israel bat ki rang ba jongki bat ki nong bisha jongki bat ki nong kam jongki bat ki layang khmat ublay bat u Joshua ula ong hau pat ba baro kumni ong try ublay ki Israel ikpa jongpi kle shong mandai shiliang katagawa utera ken ukpa jong Abraham bat ukpa unahor bat ki shakri ki wei pat ki blay bat ngala shim yu Abraham ukpa jongpi na shiliang katagawa bat ngala yalam yu lengba ya gari kanan baro bat ngala penroy u sembai jong bat ngala ai ya u Isak hau bat ngalai yau Isak hau Jacob baru iso bat ngalai yau lom ser hau iso ban yo yaka nrei Jacob bat kikon jong ukile hiar sha ri Egypt tekane kedeka dekat ka bangi i lamba kaneka kisau teli kene dekat mo lese kai ka balik kalong ke badan kam balik u Joshua open kan mau Joshua ban pentamai ke jutang open kan mau ya ke history jong ki department ke jong ki lese balik try kalong ke badan kam banginam day ban kelat let's say mo balik Joshua open kan mau ya kan ni pekun Israel pi pas Allen ag jing im jong ubreu la ubreu uklet no ek menor kemong pareng history repeats itself larangi ngiklet no ek menor tan mo ik tu jing bakla ka ba ngilale menshwa nginyai le hang Joshua ka menshong no open kan mau ya kakti ke jong ublay bakla don rangkat bu Abraham rangkat bagi kepatemen barok hoi kejing temu kejong kalong ban penyo iki ngeri kanan. Henry hakata kejing pendep jong ka plan jong ki kon jong Abraham ki legit pat ban lek ceri Egypt. Hoi kadai ke circumstance lepi kan mau tu ka puan kadai kejing yap tangan. Bangladon kejing kandam sneo kejing yap tangan takatau ki lahapan lek yet bam.
Tiki kon jong Jacob kilai syong lai sa hari Goshen. Henry anda kilai syong lai sa ang to kiklet no ya kari le jong ki. Ki syong ki sa ang to kila suk ben se ma katu shnong. Tat hado saus palai husnam pat ublay uhap ban le ban pen mi yakina katu jaka ban pen poi biang syata kari kabula dat ban kulat. Te ka khot mening kong hado basau ke shudai ke history ke belengkot. Spang kumno blay ulay alami kon Israel wat lada kila sadin Henry ukwa ban alami ki. Mar ublay ke maong Bible ublay mjuk kelaktin. Ya ka ebola kulat pendap. Tapas dan nila ban ya lek tu khot ke basan hado khat wei pat. Nginya pet hang tu kandiat ke history kumno bagi kon Israel kila sya elam dublay. Okey, tungan pulih. Dia ngelapa yu Moses baru Aaron, bang ngelapan Shedom ya ke Egypt, kat bakum kata bang lale yang jungki. Balhadian kata ngelawan lam no epi, bat ngelawan lam no ikpa jungpi na Egypt, bat pilawan hadu kaduriau, bat ki Egypt kila be na din ikpa jungpi, bat ki kali bat ki nong syong kulai hadu kaduriau basau. Te haba kila linyar hutrai ulabu ya ke jingdom hapeng jungpi bat ki Egypt. Baula walam ya kaduriau halo jongki baula telep yaki bat ki khmat jongpi kila yo I ya kata ka bangalale ha Egypt bat pila syong ha kata ka Klaus Lamba bat ngalawalam ya pi ha kari ki Amor ki basyong syashiliang ka Jordan bat kila le ya pi bat ngala ai yaki hakti jongpi bat pila yo ya kari jongki bat ngala penduk yaki ha khmat jongpi ondakum ta ubalak usim Moab ulai yang yelek tma bat ki Israel Baula pa kot yo balam ukun ubor bantim yepi. Henry ngam shimla syak skor yo balam namar kata ula kerku yepi penban. Kumta ngala pelat no yepi na kata khti jong u. Bat pilalet syashiliang kata ka Jordan, bat pilawan ha Jericho, te kinong Jericho kilayat yale yepi ki Amor bat ki Peres, bat ki Kanan, bat ki Hit, bat ki Girgash, bat ki Hib, bat ki Jebus, bat ngala ai no yaki khti ki jong pi. Pasal Allen lebih pet bahar tu ke section UI, boleh ulai lam hok kon Israel. Na dok nari Egypt lembah geris yap aduk kena poi kanan. Kijing barok ki bakilai kendo ublay ulai jing job yaki kowe. Joshua hang ne kwa kon Israel kim day ban klet satya. Boleh ulai don rengkat bat ki. Bat lara ki klet ya kata. Tarmud haga lawai latai jom ki. Kinom poi ban long kita ki kon ki bekerpang ki jong blay. Joshua pen kenmau hang ni bakidai ban yai shania blay. Tarau kamadien ngin sepet ketukar khot kenmau mene khat sau khat san ka ong balai ka ong balai Joshua ong jit pi. Hagan ni kas ngien open shakri. Laki dai ki blay jong ki Amor ne ki blay thau ne pinjit you blay ba bla pet bla kmi bla sumari pi kadon ngani bentah khot bakhat ar bakhat lai jong tu lenong Joshua ar pisau atau kani kapan kan mau Amos phang kanan ka bakenja peneng tan jepuli khat ar bakhat lai pastor sai comment SAP sngo kumno halor ka tu ka phang Okey. ban sebenrap lang Bat ngalapa ya uking haswa jong pi ubala be no yaki nashwa jong pi yaki arngot kis ki Amor ken anda da kawat lam jong me lemni da garanti jong me bangala ai happy ya gari ke ba phim shimla trai bat ikishdong ke ba phim shimla tai bat phila shong haki ya ki briso wan bat ya ki briso ke ba phim shimla thung phibam te kani ka de ka jing shisha ya ka ba ki khon Israel layat lengba da ka jing ai ka jong blai kini baro ki ya ki bangila pule mentamo ya ke bangila yo skau nak tin ka jong blai kini ki ba shisha ki ba jiasha ya ki ba blay ula ay ki but kani let's say ka ay kum kadur ka bangio I look liak mo a glimpse ya kata ka ya ka rikanan ka bakan jabneng namar ka Bible ha ka jing tho jong Isayaru ka tho ba ngene don ha kata ka jaka kata ka beneng ka batmai ha ka ba ngin tay ya kita ki yeng bat ngin shong ta ki yeng ka jaka ka beneng ka batmai ka ba blay ula thau da ka ba ngi penlong da ka bor jongi la den ngi la banyo da ka bor jongi rei da ka bau blay ula thau te kan ka pen I hangi bakan ka jingat lenti jongi kon Israel banyo e kari kanan ka bakan jadok manswa ka deru ka jing ya lenti jong wei po wei banget banyo e kari kanan ka bakan jabeneng play John pas Allen ketu kemat piesam kemat sutanat syang
New E bakam day da kabor jong in day da jing ai ai day ki kon Israel ki khamlet ban thong ban tep ban te ka to ka rikanan re bleu la ai ka benek ru ka long thik kum tau jisu ong kum no bu la let na ka ne ka perthai ong ngan let ban te ka jaka nang ban ta jong pi ka yeng pulit chong ne ha ngan sawan ban shao ye pi bakata kan long ka jaka bangin don bat ublai junom kan ne ka khot la da ngila ban ong le se ka parshi bat ka ya thu lupa ia kata ka e ku blame sele om tang gi kon Israel rayu we breu banget ho blame bo em pastor ngin share merjumut kandiat halor gitu gitu khot khat sa ba khat san menta don ka jing khot ka jong Joshua ki kon Israel ber ka kata okay tangan pulih menta nomor kata tu shepting utrai batu shakri u ha ka jing janai ba ka jing shisha batu ino ikita ki blay ki baki kpa jong pi ki la shakri shashiliang kata ka ba bat ha Egypt batu shakri pi utrai bat lada kam idaya pi ban shakri utrai tu jet pi ha ka ne ka singi yano pin shakri ya kita ki ba ki kpa jong pi ki la shakri dan hashwa shashiliang kata ka ba lani ya kita ki blay ki amor kat ki ba pila shong ha ka ri jong ki nrei manga ba ka yeng jonga ngin ya shakri ya utrai hang neng yo I ya kan ka ten shakri kan ka verb na ka action word la pi nhau ha ka kitab jong u Joshua tang ha kitab jong Joshua la pendon kam kom ba sau poksen ya kan ten shakri balai pi trai bu Joshua uson jor halor kan ka mat bangi dai ban shakri utrai ngidai ban jet ya u ha kan ka sngi pasalan balai pi trai ba kalong ta ngiu i hang ne ba u Joshua u khot iki khot Israel ban pen thamai pan kumbangi ban si ban ka mat ban pen thamai ha ka jinga de ki joki ber ublai ban ka jing shakri ka de ka jing mi na ka jing ko ngo ka jongi ngimla ban ong bangin su ko ngo klam shakri ublai mo nrei ka jing shakri ka de ka jing mi na uso jo ka jing ko ngo ka jongi yo ublai bat kata ka de ka jing ko ngo ka ba shisha ka ba ngi pha shu ublai met ba men sim da ka ba ngi I no ikita ki eki baro ki jong ka perthai bat da ka bangi pha shu blai bat ha bangi pha shu blai da ka do nu da ka mensim bat bangin shakri u ngin shakri u namar ba ladangi ngim shakri u blai ladangi don kata ka kata ka jinglong do ka jongi ka bangi ngi don tang kata ka jing ko ngu klam ka jingle kalong ka bayap ko ka bible ka ong de kumta ka jing shakri ka jongi namar u Joshua khat yang ka jing shakri bat ka dai ha ka ne klimat ka baki khone so ki de ban pelong ka jing jet bakin pai show blai si pastor ila bani rap shushu halor kan gaman Pastor Allen kidon artli ki mat ki bangyap ban kan ma bangi shakri blai ha pareng ki ong sincerity and faithfulness let's say ka jing le hok ba ka jing yai ne pi la ngi shakri blai kan ni ka thau yang ngi kristano kan ngi sngi ngimla ban ong tong kan shakri tang arbanai ha shisnam tan ngan shakri tang south santli ki sabatan na ki san pu arta yo baro habangi ong bangi shakri ngi haban shakri hok ka mot ba ngi shakri mat bat man sem yu bleng u Joshua hang ne ulai lam ki kon Israel ulai I ki jing im jong ki ulai I kum no ki kilong ki ba rendang bat u kwa ya ki begin so tho ek ne ka mat namar la da kim la ban shakri hok yu bleng da ka ba ki ben shet la ki jing im hu bleng bu bleng on ai bor ki ban yalam ki kinum poison shino bala da kim long ki be yai ne ru kinom la jing shaban poison no shino taraw hang ne u Joshua ulong unong elam ubastat kumo nong elam ngasngo unong elam u bekan jablay u ai halaki breu lan haki breu ki ba u elam ya ka bor kin jet taraw Joshua oh ne choose you this day to jet pi hakane kasngi yano pin jet lar pi pet pa pra bangai ya ka jing im ka jong Joshua hang ne u kren kini kentien ki ba kom ong parang it's a bold statement ban ong manga bat ka yeng jonga ngin shakri u blai nai lar pi pet pa history jong Bible pim shem bagi kon ki jong Joshua ki long ki ta ki nong mi khamat ane ki ba pau habia de jing shakri u blai balai amar ula ai ha ki ka bor kin jet kom bola ai ki kon Israel ka bor kin ya ka bor kin jet hato kala ban long bo Joshua le se ula rem kumukpa nama ngimtip lar ka Bible balai ba ka Bible kam tho hanai ka don ka silence ang ne ka phang pina pe ki kon jong Moses u kem pau kire ki kon jong Aaron ki ba pau kum ki nong elam jong kon Israel ki bla shimti ya ka jinglong jong ka jinglong lingdo nei
Ti hang ni let's say ka don kamat yang ngiro ka ni ngila ban kali ka ni jing kali ngila ban ai ka ni ka commitment statement ban ong ba manga ka ying jonga ngin shakri yu blay an rai hap deng ka jing ai ki khon ba kin jet la ngi ngem la ban yarap yaki la ki jet ka ba pakla ki khon jong ikin sanja ngatrai ka ni ka dei ka way ni ki mat kat banga puson halor kini ki arli ki khat ka ketik bahai ke jumut jam berkat jangan bat kum ki kme ki pa kum ki rang ba ha balang ni dai ha jing sha bandon ya ke mensiam kum Joshua ai lat yaki bakin jet rai ka jo ka pol la ki ya pa ni dai ban yarap ru yaki no la dingi ba la ban yarap yaki kin man ba kin long ba rai la dingi shu e pat yaki bakin jet kat bakimon hang tar ka don ka jing ba te kedai bandon ka balance kedai bandon ka balance te keman shu ong no Joshua ula syakri bah ngimdon ke jing artetin marula banyalami kon Israel naduk nabarnya haduk hari kanan ula yo job lut gitma baro handrai kaba kongsan pat wat lado Joshua ula kentu ki kon Israel bakin jet yu blai ken syakri balai pat bu ong agar khot bakat pra bakat kendai pa phimla ban syakri yu blai toy ni puli tu khot Pasal la pila menyerap Joshua arpusau kat perabat kat kendai. Baru try ulah be no nakmat jongi ye ki breu baro ye ki nong amor ki basyong kata kari namar kata ngiru ni syakri try namar ulang ublei jongi tu Joshua ulah ong how to pai ba phimla ban syakri try namar ulang ublei ubakut ulang ublei ubathut chen una map ye jing palat lemne ki pop jongpi Te hang nengi ibo Joshua ukdau bangimla ban syakri ublei naringi yai like na imat Joshua lo i bahagi kon Israel kumno kilong plus mo thoi ka attitude jongki ke jinglong jongki rai wala kataru dakabu kali ke ne ke jing kali umut ban ong phimla ban le hi daladi phimla ban job hi daladi phimla ban syakri ublei daladi hi lamda ublei upan syat bore phi ka try ka tagade ka conclusion ke jong apostle Paul rumdai pastor abang ngipet ke jing thoi jong apostle Paul wat lada ula ya lengba ka Mediterranean laneka Mediterranean plain bro kawai banlet banyalap keleng rai khadu ong ngalak banlet kini ke baro lengba blai pensyai porenga Joshua usngo kamba ukwa ban kentui ke kon Israel kini kenjo ba kani kalong kenjo ke jing hikai ngit menta kesngi blarangi ngidon ya ke jing kwa ke jing mon ban syakri blai ni dai ban pan bon blai bangin syakri pi mut panong e pasta tengok nan ko ke keliang nemo habangi perkhat sepang kene ka benta ya ka ba nyi ya kene ke jing jubab ke jong Joshua hadian ba ki kun Israel kila ong daga basha ki ong ngin syakri blai ngin pas blai kumno ngin ino yo blai bat kum ta teter ke jing kran jong ki hajing sha ladangi perkhat ba ngisngo kum bangi deban aingu ya kata ka jing ya ka dokno jong ki hendrai kum ba pila ong ba Joshua lo yo ya kata ka jing long ke jong ki lesu yo utip ya kata ka jing let's say ngilam ong pat de hakamat jong Joshua kini kentien jong kini ki kun Israel ki long ki kentien ki papen iya kata ka jing long overconfident jong ki mo uyo iya kata ka jing trot ka jong ki uyo iya kata ki ek bar khat reh pleng jong kita baro kini ki kun Israel ki ong pat bangin mane be yo plengin pai yo play teh ka bakadu Joshua ong pinam la te pastor pitrai ka long ka babhane ka long ka ba kumno try ladangi long overconfident haka jing long bukan zaman sim ka jongi ka jinglong overconfident jungi pastor bon sen kapenlong yangi bangin persyang men perform daladi nei ngisngau bangim don kam show yano banyarap ngi ngisngau bangim don kam show yu blai ngila le se ban penhun yu blai tang na bol le jong ru ngangit kamu Joshua balai bu wan ra kane le se kala ban long kum ka jing pen kan mau jong upat yaki kon Israel ong pet yaki me pa jong pi blami na Egypt kat ba kila don haulum senai ublai uong yaki tu le pi kini ki ong hoot ngin le rai hadin kat tu kat ni sgi kilai le ban thau ban ya ka beli thau tiki kentien ki ba mi ni kirmiang sentur jong ki kon Israel kala ban long tang ki kentien ba ke jing sarong lam da ki yo ka bo jong ublai Joshua tip shai ba kinom la jing sha ban yo ka jing jong tu boleh cuba pastor tengi yang ni kadai ka jing kajing yo ke jong Joshua te hakabai dai kena kajing jubab ke jong Joshua pitrai hato kena kajing jubab ka penduk mensim ki ne kena kajing jubab ka protect yaki naka jingjot
hakajing songtu jong pila se hakajing kisong kum no pastor kene kajing jubab kajong Joshua lese kajing penduk mensim kajing penduk jing kerman iki lane kadai penban hatu kajing persang kajong Joshua banyada iki nak air ke basnio ngangas ngau Joshua persang banyada dalai leiru unum kwa hiban penduk jing kerman namar ulai alam ikon Israel light no satang la day udai unong alam ubakwan bakwa ai tangela deu ke yang kasem let's say un kwa bagi kon Israel ken ha ranganget Joshua ulong unong alam ubashisha ubakdawi kon Israel bagi dai benlet pai shublai hagani ke jing tmu ke jong Joshua nganget scam utip ya ka caliber bad capability jongki te ngamdon ke jing artin ba Joshua hang ne kwa hi be kon Israel ken poi jing job alert yaki knang bakin kin labakla kin tip kin paidin na try kumuk pa mo nama hang ni ibu Joshua kren ni kentian andau la temen but kumuk temen ula experience bah but utip kumno ki breu ki la ban bakla lada kem pen la jimut bah lo kini jing kran ki ta khubre shibon pastor yang nega deka ka long kum kajing persang kajong Joshua banyada ban maha miki bakin na kajing jot ten rai penbang i hadian ketuk ni lesingi iba ki kun Israel kila kelat yang kata kajing kular kajong ki bat kila kwa no dos em ubakan jaro obat sesyar ki mo kalong ka jing pencisha ya kajing trot jong kajing ngat kajong ki wat haba kila pen thmai kata jutang kajong kiru tele se kane kadega jing sneng kajing hikai na ka benta jongi bangim dei banong kita ki ba slur hakata kajing smola kajong ki overconfidence kajong ki ndrei daga bor kajong blai takbashania teli takbashania au blai hok bat takbayai ne ru te hang ningi kwa ban pet ya ka we kamat ya ka ba khandiat mene ipaso ila kren bangi i hang ne bangim yo i kini ki kon ki bahir pateng jong Joshua haka kum kanuk salen kum ka jingbu jikan mau yaki wat haba Joshua ulo ong manga ba ka ying ka jonga ngin syakriyo blai mo manga ba ka ying jonga tilada kalong sya kum tangin general yo i yaki kon ki nong ki bahir pateng jong Joshua bakin don hakmat le se ka jingbu jikan mau ka history jong ki kon Israel ri penban ngim yo i record balai le se ka kali jia kum tale se ka kata kalong jing jubab ko besitam rai tong in persang ban pen let jing mut halor ka neger khot tong sya pai sya Genesis khat pra khat kandai ngin ya pule to we the khot to ta Jesus khat pra kandai kong khat kandai naba nga itu yu ba un hukum yalaki khon ba yalaka ying hadian jong u bakin yo rakhe yakelenti jong utrai yakaban le yakahok ba ka jingle adkar ba utrai un yo penwan hau Abraham ya kata ke bawla ong syapang jong o hang neng yo i ba ublai ujet kerpang yo Abraham bunong nong yalam namar bu i bu Abraham mula ban koman ela ka yeng la jong o hot yo i ba hagajing im jong Abraham lu kata kam shimla long ka case 100% namar uwen gi kon blakhana ka pne jong o Ishmael ulayai like kaman chong no nei ngim tip ke history pang Ishmael like no satang ba ke Bible ke to baki bahir pateng Ishmael ki dai kita ki ba ya persya pat ki konjong Abraham ngai hang ne ni shutmu ban wan ra ke ni ka we jing hikai na ka banta jong i we pi ngi ki badon ki kon ki kti blai sam shispa ar pnyo de khot ni kong handu lai ka ong ba ki kon ki long jing ai kan ti jong blai dai ni ju puli bahai tu khot abangi pen kentang kulung ka kamram jong ikmi ki pa barok ka dai bangin hikai la ki khon bangin la ban yalam yaki hagru kong ka badai nai pin yo i ba teng ki don ki long yeng long sam ki bawan ki yeng ki baduk ki khon jong ki long breu ki don ki long yeng long sam ki ba kit niam ki ba tre shet ham ka kam jong blai na ki khon jong ki pat kim long breu tong in nai ya kedau kti kata rai ngin syo shim ya ne kum kamat jing hikai ngi le ayu le ki khon hato ni ring ni ki khon ni ai jing hikai ki khon ni alam ki khon ha kalenti ka badai la ngi la ban le kata ka homework na try kum ki me ki pa ngin yo i ki khon bakin long ki ba pau khamat bat ki ba mi khamat haki em lang sa lang la ne ka balang kum jo haki ni ki sngi da ki jing so khia ki khon samla jong ki ja no na ka balang balai kala ban long manga kum pa ma phi kum ka me kum kikmi kikpa ngimla le se ban le ka kamram ko ubleu la ai ani te kata ka long kamat ka bangi shukwan bo akmat jong pi pen pusan lar ka don ka jingduna ngin pan bon ubleu ai bo ringi lar ngin le bab hang ngin ro ubleu bat ngin ai ngo yu
bagi kon gikti kila long bah kila man bah pastor na trying la jan poi shi bakut ngin shia pet ya kan ka we jing kili shang ni pun kot hato uble usmut tenat ban penbor ya lagi beriau Kuliah pastor kan ka jingkeli ngatrai ka Bible ngi Isai ba kam dei haka jinglong ka jong play pen bor ngi mi haka Bible ba ublei upen bor rei ublei uda angnut bangin pai shu ngin ko ngu u ngin shakri u da ka men sim da ka donut am dei da ka jing pen bor jong no re jong no lani da ka bor jong ka er ka te ngi kata ka jing sisa haka Bible hi ber ka we ba ublei umdei uba pen bor ka long bishisha pastor ka don kan ke jing tho jong ka shakri ka jong ublei ka bangi sham haka kot steps to Christ ka sla ka basau pulai na kwa ban shupuli khndiat ngala persang ban penkala na ka phareng kala banom long thik pathik kat kum ko official translation ra English ya persang ong kum ne ublei ju pen bor ya ka mon jong u hala ki jing thau jong u ublei la ban pdiang ru ya ka jing ai buram ya u klem da ai da ka mon bat ka jing champang ka bashisha jong ubreu haka jo apor ka jing penhapo hoblei ka ba shule man le kala kamla ban pensan ya ka jing mut bat ya ka jing long ka jong obreo ka character ma shosho ka shakri jong blei ka ong kani kan long maaf ya kani kan penlong yu obreo bon long kum robot laneo automaton kum ong ka memwai ubam la ban perkat dala kamon la jong kata kam dei sorry nan pulih ya kata kam dei de le ru ka jing tmu ka jong nong penlong ban penbor tang neng yu ba ublei ukwa ekibreu bakin wan da ka jing rai la jong kita kamon jong ki but am bakin shurai matla kin shurai lapla nai bakin rai da ka jing smooth ho ta haka English quotation ka ong intelligently tau ngidai ban pensyong nong rem ya jing start u bleu la ai hangi ha bangi jet ban ko ngo ban shakri u bleu u kwa jing shakri ka bawan na ka do not am ka jing shakri ka bangi shu pen pau shabar tada kom piong mentan ka don sha ka ek ka don kam yangi bangin le na do ban sem na do not namar ka pau shabar ka dek overconfidence na ka ba mi na po ka dek humility la na ka jing soret pastor la pi kwa ban at the hai kuliah pastor ngi yang ne kumbang ngin pet ya ka jing apel mo ublei sisa umdei uba pen bor ka jing pen bor hi kam dei ka jing long ka jong blei re pen ban ngi ka jing long jong setan ka Bible ngi ba setan te da perwa ladang un pen bor ban ko ngu yu nama ka Bible ngi kitab ju pau ka don ka bor ka ban persang ban pen ko ngu ban manidem ya ka bor ju te ka jing pen bor hi ka jing le ju bor kam dei ka jing long ka jong blei re pen ban ka jing long ka jong setan Ulong yang persya. Ulong yang persya. Tengi kata ke Bible. Bau setan kampel ada ngimani ada kaman sim ngimani ada kapan bor. Andrei ublei ubang ngimani umlong kumta. Tengi yu ka jing per ka mar persya ya ka jing long ka jong ublei ber setan. Te hang ni pada kwa ban pois ka wi pat ka jingli la se ka khadu hang ni mo. Babalai u Joshua obalai ublei ujiet Yo Joshua hadian jong Moses namang yo Moses ujiet ikut Israel yo Moses ujiet banyak lama ikut Israel nakari Egypt hakari klau layat lengba but Joshua bu Moses hakajing long temen pan simti no ublei ujiet ya u Joshua pun ai ya ka jing pen kamti kum nong lam pen ban an da bu Joshua ulah temen ublei uklam jiet so ya no ban long unong yo pateng ban yalam ya ikut Israel lesi pastor pula ban yarap lem balai lesi ka jing mot ka pasalan dat halor kan ni Pastor kan ka pastor tenat ba kan ni ka dei jing itenat ko mengilai keren mana coming full circle pikin mau ka tayo baning kong ngilai pe gitu ki mat ki bala ban ai ka jing job pat ngilai puli ni ka khot na Joshua ka lanong baning kong ngakwa pin subha ban yarap Joshua lanong baning kong ka khot ka baar ka basan bat ka bakandai bat la sing ini pun kut na kata ka jing mot Joshua kalau nggak benikong dekat ke ba? Ar kebasan bat ke bakandai. Dah. Moses usyakri jonga ulayap namar kata tu yang tolej syashiliang kanika Jordan mami bat uni upat ba baro syakata kari bangan ai haki kon Israel ken kebasan anam don uwei ubala banyang khmat jongmi baro kisngi kerta jongmi kumba ngala don rengkat bu Moses kumta ngandon bat miru nganom ino yami lemni nganom kantat yami kabakandai hatu mem shimla
hatungam simlah hukum yami tolong ubaklan baru baslur wat ting lemni wat kyo namar utrai ublei jong mi udan rengkat bat mi kat syaba mi milai พี่กันนี่ก็ sum up อีกจริงๆ pulih jong imanta berok shikwata lessons from the book of Joshua kijing hikai jong jingat na kitab Joshua ublei ukwa banlong unong elam mi kon Israel ublei uterwa bun elam miki jing sha haba Joshua uladap da kijing suting kijing susir ublei ongangan long rengkat bat me ndrei kaba itu nat kalong kat bagi kon Israel kidang pedang ki jing elam jong ublei kidon ha jing suk ha jing pa rai ha ka klub mat bagi kon Israel ki wat de ki wai pat kinong elam ngi i hadin kat to kat ne post nam ki pa news em ublei ong nga ngala ban elam ye pi us em mun sole ben ye pi rai ki ong em nga kwa us em ta bangi pet hang ne ngi i baladang ngi sha ublei bun elam bun ai bo ringi ka jing job kalong jong ngi lara ngi persyang pat bansanya aki priu lane bansanya ka bol la jong jongi tele se kajing rem kala ap lupa na benta jongi pastor pi kwa banong shwa ngin ya ai ki concluding remarks hoi kublei shibon pastor kamat ka pilawan ra kalong shisha ka basai ba hang ni ngi i ba ublei ule bat ujet kum ni nakadao ba kwa ba ki kon Israel kin pash u kin ko ngu kin chania u bat kata kade ka ba ublei ukwa ba kin ya da ka jing tenju ha kata ka ya ka jinget ka joki ba ublei ba kin khmi kin ya kat kum kita ki khon ki banget ya ka jing chania kali ka joki ho ublei nama sisien ba kila klet ya ublei hang ta ka jing jenjar ki wan bat ni i ba haki benta ki ba kham sadien jong ka history ji kon Israel kila hiar khongpong arsut sa ka jing jot na ka dau jong ka jing chania jong ki ya ka bor jong ki breu ya ka bor jong ki sipai ya ka bor ya ka jing don siem kum ki wai pat ki himan dai te ka ni kalong ka jing sneng na ka benta jongi te kalong ka jing ya pule ka basot na sibun ha ka bangila yo te kamat pedeng le singin pai byang sisien ba kumba kadai ka jing kran ka jong Joshua ban khat sa ka jing pai shublei kum taru hang ni kadai ka jing khat ingi wi piwai bangin shapting you try but bangin ai ha u ka jing shakri da ka jing janai bar ka jing shisha ngin ino et ki blei thau kita ki blei ki ba ngi money kita ki blei thau jong ka prathai bat ngin pai shublei da ka jing kala ka bamut bat banjit ha ka ne ka sngi kumbau Joshua ong manga ba ka yeng jong ngin shakri you try te pastor kum ka jing kali ka bakhat do lese ka banga kwa ban kali ladakan ni ka jing kran ka ba yai kran ya ka pateng ka jongi bangin ino et ki blei ki jongi kita ki blei thau ki jongi baladau Joshua un jendra don hana ka por lese ki jat blei ayu try ki bau Joshua un ong yangi bangin ino lani bangin weng na ka jing em ka jongi ki jat blei ayu kita lese pasal ni mat lo tengi ya kran ni ka mat kidon shibon ke rangan ong kat ne kini ki job ki bangi emanta ngidon ki gadgets ngidon ki computer ngidon ki phones ki bayarap yang shibon ki liang rating teng yu i bakini kila shimno e ka po jing mane jungi kini kila shimno ya ki jing re jungi hieng sap tala sengi la ban ong ka technology kalong ka weni blade how jungi lada ngibo ek technology akmat jong blai ka technology kalong ka means conduit ban yarap yang bangin yalap yang gospel rai kam dei ban shimno pat ek jaka jong blai ka jing sarong ka badon hanga let's say ka jing ngomeng ka jing pet po ikiway kita barok kidai ki kenja blade how ki ba ngala ban perkhat ngila ban jer let's say de ki paul lan de spa tali tai jing plot ngi ki breu dengan ngai pilai okem ya ki jing mod kublei shibon pastor ngai try kalong ka pasai ya kanu ka ka bangila iet palat ingila nyokor palat ngila bu halor baro kampa bani blai lese ngila kalong ki blai thau te ngiran kam ban sotho namar kani ka jing khat kam dei tang ikun Israel handai rei ka dei ka jing khat ya ka bangidan kam ban yai pha sho blai jet phi ha kani ka sgi ya no kin sakri to blen kerkhu yang i wai pi wai ki bala yo ban ya pule se closing remark pilani ai pastor shop kot na kapon pra banget ngi barok ngi long ki brek batlot kom ikun Israel ngim don bor na lade banile persha ye but senti jong baman rito ai ba met batsngi in pai shuble in pan bon na u knang ba kan ne ka jing kan tu ka jong u Joshua je phe kan ne ka sngi yanu pen shakri kan long ka moto jong phe ban jonga kan long ka thong jong phe ban jonga ha ka jing kristan kublei shibon pastor te kublei shibon ne phiru baro e pi wai ki bala ban
pe ia kan ke program lang ba kan ke channel bat to beli no ya kerkhui pi kat ba pi pe na ka wei ka pors ka wei pat ting ni pun kut no na program ka jongi da ka jing doi pen wai bat ngakwa ban kerpat I pastor in ai jing doi pen wai na pat Tong ya dwai. Au blake pa jingi bahab neng ko blake shibo ne gane ka por ka basngaw tana try ka bengila yo e ka lat ban ya kren ban ya pule ban ya pusan ban ya perkhat halor ki jing hikai balawan naka ktien bakut jong me. Try ngadwai man ya rap yangi kum gid khot jong ka balang. Ngadwai man ya rap ki long yeng long sem jongi ngadwai man ya rap yangi shimet ngadwai man ya rap yangi bengin la ban long kita ki nuksa ki babha ki umlang salang. Krang matrai ya kan ni ki hima ka bamla pen kre na banta jongi ka bamela kularu ban ai pateng hangi we pi we ngin la ban penjan bat ban ya rap iki babon bakin itu ya me kena mengin ya poi lang syakta hima la pen kre ngi ker khu ki poi bang sa jongi jing em jongi ko try kat bang ya syakrit mane ya me ker khu ya ki long yeng long sem ker khu ya ki jing tre jing ta jongi bat kerku ya kijing temu kijing terang kijing angnut jongi begini hapsur bat kijing penyat jomeu blai kerjang jisungi pan gini paro amen